Ki kyrtong ka UDP kiba wan ba ar ha une u snem 2023. I Bah Osaphi Smithson Jyrwa, iba rem ha i Bah Heavingstone Kharpan na ka Mawryngkneng 13 constituency, i ïoh kumba 10,182 votes. I Bah Brolding Nongsiej, iba rem ha i Bah Shakliar Warjri na ka Mawthadraishan 31 constituency, i ïoh kumba 15,013 votes. I Bah Jemino Mawthoh, iba rem ha i Bah Charles Pyngrope na ka Nongthymmai 21 constituency, i ïoh kumba 6,253 votes. I Bah Tito Starwell Chin, iba rem ha i Bah Gavin Miguel Mylliem na ka Sohra 28 constituency, i ïoh kumba 11,343 votes. I Bah Lambor Malngiang, iba rem ha i Bah Ardent Miller Basaiawmoit na ka Nongkrem 22 constituency, i ïoh kumba 9,099 votes. I Bah Sunshine Makri, iba dei ruh i khun jong i Bah Nehlang Lyngdoh, i la rem ha i Dr. Celestine Lyngdoh na ka Umsning 11 constituency, kumba 8,743 votes.